kum shibanta ka jing rakhe ya ka jing dap bar san snem ka jing elenti jo ka seng samla shnong malangwir southwest khasi hills ban pej nakamta ka bha kamiat hapo shnong po thau ha ka ar phlai tarik urisau arajar arpuwe kalayo ban penlong ki artili ki jing lakai kata ka basketball nakamta ki samla kan thei hamadan jo ka balang malangwir higher secondary school badya ka volleyball jo ki samla shnrang hamadan domshat haba phaya ka jing lakai basketball jo ki kan thei ya ka namjing job lara da ka seng samla dong shikhang ha ka bagla job dan reula sau basket persya ya ka seng samla dong HSR katba ka jing lakai volleyball jong kishan rangpat ya ka namjing job lara da ka seng samla dong pedang kabalayo arpwe arpsan bar arpsan set katba ka seng samla dong shikhang pat arpsan kat nieu bar arpo set hadin balakut ka jing lakai shwaban sam ya ki kusnam layo ban penlong ya ka jing lang balengkot hakabau ba SK Budna ubreu presiden Kamalangwir Sports Club ulong kumukong san baraba ajing keren ulong baka jingwan na simentalang jogi kun samla nakidong baper apo jong kasnong kalalong ka jing shingain bat aimen sim nakamta ka seng samla jong kasnong hakan ka jing rakhe ka jing dap arpsan snem Sanda katanya sudah jawab check your line so manai kublai pilang baro ya kaba pilaya simbenta sirhem ha kaban mi menyelek kai kini kecilek kai ba keseng samla kala penbek kabalong simbenta na kabenta ban rakhe ya kejing dap arpsan stem jeng seng samla ti kalong sya kejing singan kejing remen sim ya pi bat yang hilang baro ki badan dengan kepor bani i ya kejing yang mi bagi simbenta kejong pi bat ngi i ba sibon kisah pilaya pen mi la kejong ha kejing lek kai ke ba per do basketball bat volleyball be ha kejing lek kai ke don kejing rem kejing job tengah nget ba keto ke ba simlayo ya ga undam jo kejing job ru kim saya nang ya praktis isu nang ne sekhamat ba pindang ya kai ju so jo kejing job bat kham tam gitu ki bala job le kindang hap le kham ha susu ba pila bania mi pat bania compete ha ki wei pat ki jing le ha ki wei pat competition ki bala belong ha ka snong bat ha ka district hi barok wei ting ngai kuplay pilang baro tin kanig jingle kai kalong ba songsit ado kata tak ne kapor bat ngakermen ba kani ka jing sirhem go jang pi kan lumkut tang ne kapor hendai nang ne sakhamat pinang yami bani simta ki weipat ka jingle kai ane ki weipat ki tournament ki ba kila bandon ha ka bana kaliang kum ka sports club kala ban kondok bat ki wei pa ki association ki ba hidon na kabentaban penroy ani ban penyat seprang ya ke sport hagasnong mat ki ke jakat tingker kublai sibun ngai kublai pilang baro ki badan na kapur banga kurku kordo ya gaji seng samlasnong malongbel kabala kamjo ya karpsan snem ba kanangla ban pentrikam ba kalangla ban simbenta ha kaban aya kajing sakri kaba bahaya ki samla po kasnong
bat kumjuru ya ke senong hi baro kowe ti tangki kita ki pengertian ai ku beli langi pi baro